KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Kum shibenta ban pensyai sekipat ba halor ka jingkta jong uduma ya ka kot ka khia jong ubreu ki kena puli jong ka Sati Raja Memorial Secondary School ka school ka badan ha umsning Riboy District ha ka sngi balang jong ka khat pratrik ubanai jembang arajar arpoar kila rakhi ya ka World Tobacco Day da ka bapan ya ka jingkersan lang ne kipat ba nang songsnong ban penduk jaj ya ka jing pendon kam ya uduma ki kena puli jong kini ka school hapo ka jing ram jong ka principal ka kong bala kentiu umba kiri asim benta ha ka jing ya pat ba hapo school da ka bara ya ki plakat bat ki banner bala tho persha ya ka jing di ne bam ya uduma ba ukta ya ka kot ka khia jongi ki breu ban rat dingkong ya uduma bat ki wei ki jing di basneu ki kena school kila ya perta da ka sur ka bajam ban penduk jat ya uduma bat ban kiar na ka bangop ha ki jing melen ki basneu kani kade ngabangi pena persang manbile karali mentakasni khatra tarik nakadau kajing penya jungi kane karali kalong bangin celebrate ya ka wall tobacco day ka banlong ha ka life way tarik te hingga ngin mula banlong ha ka pakasni ni penlong mentakasni kenang ba ngin rat ding khong ya kini ki jing melen ki basniu kum ki jing di ya uduma ka jing bam ni kini ki raja ki khoini bat kiwi ki jing melen ki basniu te nakalyang jungi ka school kum bat ringkat ki khana school baro ringkat bat kinong hikai ngiwan banyat ya kane ka shnong ban pertajam bangi don kam ya ka jing em bat ka jing pat ka jing sia namar ka dei ka badan kam tam ha ka jing em ka jongi te bangin lat na kita ngi ban kia rai mau rai den na kineki jing melen ki bat